Bible Jingrwai kaba 411. Ïeng skhem ba nga don ryngkat. Ei ki lok kum ka lama. To ngin ïa rwai ka nambar jingrwai kaba 364. Ka jingrwai kaba 364 kaba ong, Katno thiang ban shaniah ha u. Katno thiang ban shaniah ha u, bad ban pdiang ka ktien buaid, ban ngeit ha ka kular jong u, ban tip u dei utai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, long ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Katno thiang ka long ban shaniah, Bah Patut da snam bakor, hangta nga leit jingïaid jingngeit, ba ngan ïoh ïa kum ka ïoh. Jisu, Jisu, me nga shaniah, long ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Hooid ka thiang ban shaniah ha u, na ka pop ban ïoh lait im, da kaba pdiang na u Jisu, jingsuk jingpynbeit jingim. Jisu, Jisu, me nga shaniah, long ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Nga sngewsuk nga lah ban shaniah, U Jisu long ba kynsai. Nga tip ruh un long lem bad nga haduh ba pyrthei kan dai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, long ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Ngin ïa rwai sa tang kawei ka jingrwai kaba 268, ka jingrwai kaba ngi khot ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai ba u phah ïa u nongbah jong ka jingkyrkhu. Trai, to wan ban kyrkhu ïa ngi da ka bor ka jingaiei, ki jingkyrkhu kum u lama ha ngi me. kyrkhu na bynta burom jong u. Amen. Ngan kyrkhu ïa U Trai ha la ka sngi. Ka jingïaroh jong u kan long ka jingtur jong nga baroh. Ka mynsiem jong nga kan leh risa ha U Trai. Kiba lui lui kin ïohsngew ïa kata bad kin kmen. A to pynkhraw ïa U Trai lem bad nga, bad to ngin kyntiew lang ïa ka kyrteng jong u. Nga la wad ïa U Trai ba u la phai ktien ïa nga, bad u la pyllait ïa nga na ka jingsheptieng jong nga baroh. A to mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha. Suk uta u briew uba shaniah ha u. Sa shisien pat ha kane ka janmiet ba mynta, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la pynlah ïa ngi sa shisien pat ba ngi lah ban wan phai na ki jaka kiba la pynshah shongthait shipor, na ka bynta ban ïoh ban ïashim bynta ha ki jingbam ïa kaba ka balang ka la pynkhreh. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi lah ban poi biang ha kane ka jaka, ha kane ka phyllaw ïing jong kane ka ïing mane, na ka bynta ban pdeng biang ïa ka jingshakri jong U Blei ha kane ka jingïaseng Jubilee Celebration jong ka Balang Presbyterian Nongthliew ha kane ka por. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh, naduh ki pastor kiba long ki kpa jong ka balang, nangta ki nongsharai jong ka balang, ïa kaba la wan na ki jaka bad ki balang kiba pher bapher, ïa kaba naduh mynta mynstep Pastor Kharthangmaw i la pdiang sngewbha ïa phi da ka jingkmen sha kane ka jingïaseng. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit baroh kiba la wan na kylleng kylleng ka jaka, na ka bynta ban ïa celebrate lang bad ngi kum ka balang ha ka sngi jong ka jingkmen ka jingdap 100 snem jong ka balang. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit sha kane ka jingïaseng jong ngi ha kane ka janmiet. Ngin ïa ïaid noh shaphrang jingshakri jong U Blei. Dang ngin rwai ka jingrwai kaba 236 bad 244 kaba rim. Hadien jong kane ka jingrwai, nga kyrpad ïa i Pro Pastor M R K Kurbah, iba long Mission Director jong ka Synod, in sngewbha ban ïalam ïa ngi da ka jingpule na ka ktien jong U Blei bad ka jingduwai. U Syiem ka Seion un synshar donbor. Ka pyrthei baroh ïa u kan kohnguh. Un pynlong la hima ka burom kham kor. Ka synshar ka jong u te junom kan duh. Shait eh ban sakma Trai nga sngew kata. Shait ruh ban phai na me u ba nga ïeit. Shim dohnud jong nga Trai shim pynskhem ïa ka. Ba ngan ïaid hun bad me. A Kynrad babha. Baroh dkhot ka jingrwai ba 236 bad 244 kaba rim. Hashwa ba ngan pyndem ha ka jingduwai, ngan pule bad pynsngew katto katne ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka jingrwai Salm kaba 104, kaba 24 bad 31, ka ong kumne: A Trai, katno kiba bun syrtap ki long ki kam jong me. Ha ka jingstad me la pynlong ïa ki baroh. Ka khyndew ka dap da ki spah jong me. To ai ba kane ka burom U Trai junom. Ai ba U Trai un leh kmen ha la ka kam. Ka jingrwai Salm kaba 105, kaba 2 bad kaba 3, ka ong kumne: To rwai ha u, to rwai ki jingïaroh ha u. To ïakren shaphang ki kam kiba phylla jong u. To leh thaw burom ha ka kyrteng kaba khuid jong u. Ai ba kan kmen ka dohnud kita kiba wad ïa U Trai. Ka jingrwai Salm kaba 118, kaba 24, ka ong kumne: Kane ka sngi ka long kaba U Trai u la pynlong, ngin shad kmen bad ngin sngew kmen ha ka. Ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 12, ka dkhot na kaba 14, ka ong: Kane ka sngi ruh kan long ïa phi ka jingpynkynmaw, ba phin rakhe ruh ïa ka kum ka jingkhawai niam ïa U Trai ha ki pateng la pateng jong phi, ban rakhe ïa ka keiñ kum ka jingkhawai niam da ka hukum kaba ha la karta. Ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 28, ka dkhot na kaba 13 haduh 18. Ki kyntien kiba ong kumne: Bad ha khmih U Trai u la ïeng haneng jong ka, bad u la ong: Nga long U Trai uba U Blei u Abraham, u kpa jong me, bad U Blei u Isaak. Kane ka khyndew ha kaba me thiah, ha me ngan ai duh ïa ka, bad ha u symbai jong me. Bad u symbai jong me un long kum ka dewmet ka khyndew, bad men sa pait saphriang noh sha sepngi bad sha mihngi, bad shatei bad shathie. Bad ha me yn long ba la kyrkhu ïa ki jaitbynriew baroh ka pyrthei, bad ha u symbai jong me. Bad ha khmih, ma nga nga don lem bad me, bad ngan ri bha ïa me hangno hangno ruh kat shaba me leit, bad ngan ïalam biang ïa me sha kane ka ri, naba ngan ym ïehnoh ïa me tad ynda nga la lah pyndep ïa kaba nga la ong ha me. Bad u Jakob u la kyndit thiah, bad u la ong: Shisha U Trai u don ha kane ka jaka, bad ma nga ngam shym la tip ïa kata. Bad u la sngew sheptieng bad u la ong: A, katno kaba shyrkhei kane ka jaka! Ym don hangne, hynrei tang ka ïing U Blei hi, bad kane ka long ka khyrdop ka bneng. Bad u Jakob u la khie dang step phyrngap, ba u la shim ïa uta u maw, da uba u la lah pynlong syngkhlieh ïa lade, bad u la thung mawbynna ruh ïa u, bad u la theh ka umphniang ha kliar jong u. U Blei un kyrkhu la pule na ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai, to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, nga ainguh ïa me ko Trai, namar ba me long U Blei uba khraw. Nga ainguh ïa me A Blei ba don bor, namar me long U Blei uba ju kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Kynrad ba ïeit, u paidlang ba la siewspah jong me ki ïadon lang ha kane ka por, naduh ki para bangeit kiba hapoh jong ka Presbytery, bad khamtam ruh kiba shabar jong ka Presbytery, ïa kaba ka balang ka la khot na ka bynta jong ki ruh, na ka bynta ban ïadon lang ha kaba kum kane ka sngi, ban ïakmen lem ryngkat bad ka balang ka jong ngi hangne ha Nongthliew. A Blei ba don bor, To wan ban jngoh na ka khet ka jingisynei ka jong me. Ban ïohi ko Trai katne u paidlang ba la siewspah jong me. U ïa pyndonburom ïa me ha kane ka sngi A Blei. Ha ryngkat ka jingïakmen lem, ryngkat ka Balang Presbyterian Nongthliew hi baroh kawei. Ha kane ka jingdap 100 snem ka jong ka. A Blei ba don bor, ngi da duwai kyrpang Kynrad ba ïeit. Namar kiei kiei baroh kiba me la leh phylla ïa la ka jong ka balang. Ngi kyrtiang dien ïa ki por kiba la leit noh ko Trai. Ïohi shisha ko Trai ïa ki kam phylla ki jong me, ki jingkyrkhu kiba bun syrtap ki jong me ïa la ka jong ka balang hangne ha Nongthliew. Kynrad ba ïeit, ngi da duwai A Blei ba don bor. Kum ma me la ju lam ko Trai hapdeng ki jingeh kiba ka ka ïakynduh. Kum me la ai bor, me la pyntin lynti ïa ka ko Trai. Ka jop ïa ki dieng pyngkiang kiba bun jait. Tad haduh ba kan da kynjoh ïa kane ka snem 100 snem. Ka snem ka la long kaba jrong ko Trai. Lada khlem ka bor ka jong me, nga ngeit skhem ka balang ka jong me kan ym lah ban ïeng skhem da lade hi. Kumta A Blei ba don bor, ngi da duwai ko Kynrad ba ïeit, kumba me la pyntin lynti ïa la ka jong ka balang ha ki por baroh jong ka jingïaid lynti ka jong ka. Ngi da duwai ko Trai ba men ïai pyntin lynti ruh kumjuh A Blei, lyngba kine ki sngi ki ban dang wan ruh, ba ka balang ka jong me kan ïa ïalap ïa ka gospel ka jong me ko Kynrad ba ïeit. Ngi da duwai ko Kynrad ba ïeit, ba ka balang ka jong me lyngba ki sngi ki ban dang wan ruh kan ïeng sakhi ïa ka kyrteng kaba don bor ka jong me. A Blei, nga ïa duwai ha khmat jong me ko Kynrad ba ïeit. Ngi ïohi ïa ka jingnang khraw ka balang ka jong me, na ka jinglong balang sha ka jinglong district, shaduh ba kan ïoh ïa ka burom kum ka balang ban long kum ka kmie jong ka Presbytery. Kane ka long ka burom ïa me ko Trai, haba me la ïalam lynti kat kane ka burom kaba me pynïoh ïa la ka jong ka balang. Kumta Trai, ngi sngewthuh ki don ki riew rangbah, ki don ki missionary pastor, ki don ki pastor ki jong ka, kiba long ko Trai ki sakhi, ki nongïalap nyngkong ïa ka gospel, bad kiba prat ruh khamtam ïa ka lyngkha kaba long ka shrah ha ki por kiba mynshuwa. Trai, ka burom ka long na ka bynta jong ki ruh, haba me la sei shisha ïa ki shakri ki jong me ban pynlong ïa ka balang ka jong me kumne kumba ka long mynta. Kumta A Blei, ngi da duwai pat kumjuh na ka bynta ki nongsharai jong ka balang, kaba kynthup naduh ki pastors, kaba kynthup ruh naduh ki tymmen basan, ki rangbah jong ka balang, kiba long ki dkhot komiti jong ka balang, ki longkmie, ki longkpa, ki hep ki barit, haduh ki samla kynthei bad shynrang. Men kyrkhu ko Trai ïa la ka jong ka balang, ba lyngba da ka jingkyrkhu Blei ka jong me, ka balang ka jong me kan nang lah te Trai ban ïaid da ka bor sha ka bor lyngba ki por kiba dang wan ruh kumjuh. Trai, men bat skhem ïa ki ko Kynrad ba ïeit, ba kane ka jingshitrhem ka jong ki kan ym long te Trai tang ha kane ka por Jubili A Blei. Hynrei ïarap ko Trai, yn ïai sakhi ïa ka kyrteng kaba don bor ka jong me ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ki, ba ka balang ka jong me ko Trai kan long ka balang kaba dap da U Mynsiem Bakhuid jong me ha ki por baroh jong ka jingpyndonburom ka jong ka ïa me ko Trai. Ai ka jingstad kaba kyrpang eh A Blei naduh ki nongsharai jong ka balang, lyngba ka jingstad kaba me ai hapdeng jong ki, kin nang lah ban sharai kham bha ïa la ka jong ka balang na kawei ka Jubili sha kawei pat ko Trai. Kumta A Blei ba don bor, ngi da duwai ruh kumjuh khamtam eh katne u paidlang ba la siewspah jong me ki ïa don ha kane ka por, kane ka phyllaw ïing kaba kyntang khuid ka jong me, bad ki don ruh kiba don hapoh ka ïing kaba kyntang khuid ka jong me. Kane ka sngi kaba ma ki baroh ki ïa kmen A Blei ba don bor, ha kane ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba la don ka burom, bad khamtam eh ruh ka jingsah kynmaw ïa ka balang Nongthliew hangne. Kumta A Blei ba don bor, ngi da duwai ba men ïalam ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me. Naduh i pastor iba ïalam ïa kane ka jingshakri, ki nongïashim bynta baroh ko Trai, kiba don ban pyndep ïa ka kamram ka jong ki ha kane ka kri ka jong ngi ïa me ha kane ka jingïaseng Jubili. Ki choir baroh kiban sa pyndap ban ai ïa ka jingrwai. Ngi da duwai ko Kynrad ba men kyrkhu kaei kaei baroh ïa kaba kin sa leh ha kane ka jingshakri. Kan long shisha A Blei na ka bynta ka burom kaba khraw ka jong me ko Kynrad ba ïeit. A Trai ngi don ha kane ka por na ka bynta i pastor jong ngi, iba la long ruh i pastor ba la noh ka met, i pastor ba la kham rangbah. Kumta A Blei ngi da duwai kyrpang na ka bynta jong i. Me la ju pyndonkam A Blei u shakri jong me ki por baroh. Kumta nga ngeit skhem ko Trai ba men pyndonkam ruh ïa i ha kane ka janmiet kaba mynta, ba ka khubor kaban sa mih noh na u shakri ka jong me kan long shisha ko Trai ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh kiba shah shkor ïa ka. A to don ryngkat ko Trai ïa ka por kaba dang sah baroh jong ka jingshakri ka jong ngi ïa me ha kane ka sngi. Ïa kine baroh nga nguh, nga dem, nga pan bad nga aiti ha ka kyrteng ka jong U Blei bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist nga duwai. Amen. Te to U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule na ka ktien jong U Blei bad kumjuh ruh ka jingduwai. Ba U Blei un ïalam ïa phi kum uwei na ki director jong ka Mission Synod, ba phin nang lah ban trei ïa ka kam ka jong U Blei. Te ha kane ka por ngin ïa poi noh sha kawei pat ka bynta, ba kata ka long ba na ka liang jong ka Balang Mawprem kaba hap hapoh jong ka Synod Pdeng ka don ban leh ei ha kane ka por. Te nga kyrpad ïa ki, kin sngewbha ban shim ïa ka bynta jong ki ha kane ka por. Pastor ba long kum nongïalam jong kane ka jingïaseng Jubili, ngi pynpaw da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka liang jong ngi kum ka Balang Mawprem naduh me la ïoh ïa ka shithi na kane ka Balang Nongthliew kaba khot ïa ngi ban ïadon bynta lang ha kane ka sngi rakhe kaba kyrpang. Kumta na ka liang jong ngi ka Balang, da kawei ka jingmut ngi la ïakut ba ngin ïa wan lang hangne ha kane ka sngi, wat la ka dei ruh ka sngi kaba kyrpang, ka sngi jong ka jingmihpat jong U Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Hynrei na ka liang jong ngi ka Balang ngi la pynbeit ba ngin ïa wan lang hangne ban ïadon bynta. Te kumta ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ka burom ka long ka jong u. Namar ba kane ka Balang Nongthliew ka la kynjoh sha ka jingdap 100 snem. U Blei u la kyrkhu lyngba ki snem ki por kiba la leit noh. Bad nga ngeit u nang kyrkhu khamtam ha ki snem ki por kiba nang wan. U nang ïai kyrkhu ruh ïa ki nongsharai, ki dkhot jong ka Balang hi baroh kawei, kynthei bad shynrang. U Blei jingsuk un ïalam ruh ïa ka por baroh, katba ka Balang ka nang lah ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kumta ha kane ka por ngi don tang khyndiat lang ine i dang iba ngan ai na ka bynta ka Balang jong ngi ha Mawprem. Kumta Pastor. Te kumta U Blei un kyrkhu ïa kane ka por na ka bynta ka burom jong u. Amen. Khublei shibun eh na ka liang jong ka Balang Mawprem. Kumto kumba la mait phang i pastor mynne mynstep ha kaba ïalam ka jingïaseng, ba na ka liang jong ngi kum ka Balang hangne Nongthliew ngi la khot shibun ki invitees ïa kaba kum ka Balang ngi sngew dei ban khot ïa ki. Bad namar ba ngi la kham ïa bun ngin ym lah ban jer kyrteng ïa phi iwei pa iwei baroh. Nga skhem ba na liang jong ka Balang ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka jingïaseng. Bad kham kyrpang eh ha kane ka por ngi i markhmat ba ngi don hangne ha dais ïa ki lai ngut kiba kum ka Balang ngi sngewdei ban leh ei ei na bynta jong ki ba ki la don ryngkat ha kane ka por. Ngi don ha kane ka por ïa i Syiem Khynnah jong ka Hima Nongkhlaw, i Dr. K M Syiemlieh. Wat la ïadei na pop ka balang, na ka liang jong ka balang ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ryngkat jong i. Nangta ngi don ïa i Tymsan K N Syiem, iba long i Syiem jong ka Hima Bahwal. Ïa kaba ka jingdon ryngkat jong phi kum uwei na ki nongsynshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka long sha ka jingkmen jong ngi kum ka balang. Nangta ngi don hangne ïa i Shri K B Syiem, u Syiem jong Hima Mariaw. Ïa kaba kum ka balang ruh ngi pdiang sngewbha ïa phi. Te ngi don ruh ïa i Tymsan K Kharkongor, lehse da i don hangno i lah ban ïeng. Te na ka liang jong ka balang ngi pdiang sngewbha ïa phi kumjuh. Bad ïa kiwei kiwei ruh ki invitees ïa kaba ngim lah ban jet kyrteng lut namar kan shim ïa ka por. Te na ka por nga kyrpad ïa i Syiem Khynnah, nangta Syiem Bahwal, Tymsan K B Syiem, bad i Shri K B Syiem, kin sngewbha ban ïeng ka jaka jong phi, bad na ka liang ka balang ngi don ei ei ban leh mynta jong phi. Nga kyrpad Pastor Kthangmaw, sngewbha ban pynkup burom. Khublei shibun eh Pastor. Bad kiwei kiwei de ki invitees, nga shaniah ki samla katba ki nang wan kin leh ïa ka bynta jong phi ïa kaba ngi la shaniah ha phi. Te ha kane ka por ngin ïa poi noh sha kawei pat ka bynta, ba kata ka long ba ngin ïoh noh ban lum ïa ka jingïainguh. Ba ngi sngewbha shibun eh bad katba nang lum jingïainguh, ngin ïoh ïa ki lai tylli ki choir ïa kaba ka balang ka la pynbeit kyrpang. Nyngkong ngin ïoh na ka standing choir jong ka Nongthliew Presbytery, kaba ar ngin ïoh ïa ka choir na ka balang Nongspung, kaba lai na ka choir jong ka balang Nongthliew. Te katba kine ki dang ai ïa ki choir jong ki, ngin ïoh ruh ban lum ïa jingïainguh ha kane ka por. Bad hadien ba dep ban lum jingïainguh, sa shisien pat nga kyrpad i Tymsan K N Syiem, iba dei u Syiem jong Hima Bhawal, in sa sngewbha ban duwai pyntang ïa ka jingïainguh kaba ngin sa lum ha kane ka por. Te hashwa ban sa ïoh ban lum noh ïa ka jingïainguh, ba kumjuh ruh ba ngin sa ïohsngew ïa kine ki lai tylli ki choir, ba nga kyrpad ïa standing choir jong ka Nongthliew Presbytery, kumto kumba ju leh, ba kiba dei ba nyngkong kin nang wan ban ïeng lyngba noh ha ka jaka kaba ki dei ban ïeng, khnang ba phin ïoh ban long ready ban shim ïa ka bynta jong ki. Te shuwa ban ïoh ban lum jingïainguh bad kumjuh ruh ban ïohsngew kine ki jingrwai kaba nga la pule ha kane ka por, ngin ïa rwai ka jingrwai ba 288 bad 298 kaba rim. Ka jingrwai kaba 288 bad 298 kaba rim. To shong bad nga A Trai, ka sngi la noh, ka jan ka miet jingdum ka tap baroh. Ki nongïarap ki duh kyrshan kim lah, a me ka bor nongtlot to shong bad nga. Haba dang rit ïa nga mem shym la klet, na me la bun sien jngai nga la phet. Dang neh ma me la leh pyrshah ma nga. Haban da kut, A Trai, to shong bad nga. Bad dkhot ka jingrwai kaba 288 bad 298 kaba rim. To shong bad nga, A Trai, ka sngi lano, ka jan ka miet, jingdum ka dap baroh, ki nongïarap ki duk kyrshan kim lah. A me ka bor Nongthoh, to shong bad nga. jingkyrkhu ha ngi U Trai Kyrhai. To ngin leh kmen, u la pynim ïa ngi da jingshah ïap ha diengphna Kalbari. Lor ba ïaroh ïa kyrteng jong U Trai. Ki jingkyrkhu ha ngi U Trai Kyrhai. To ngin leh kmen, u la pynim ïa ngi da jingshah ïap ha diengphna Kalbari. Ka lynti ba ngi ïaid tang ki jingïaleh, hynrei Trai um ïehnoh wat hapdeng ki jingeh. Mynta kumne ngi long dei jingïalam U Blei. Khubor ka jingpynim to pyndah sha pyrthei. Haleluia, ngin duwai, ngin kyntiew nam ïa U Trai. Haleluia, ngin duwai na jingduwai bathymmai. Haleluia, ngin duwai na anthem bathymmai. Haleluia, ngin duwai, ngin duwai ïaroh ïa U Trai. To duwai ïaroh ïa kyrteng jong U Trai. Ki jingkyrkhu ha ngi U Trai Kyrhai. To ngin leh kmen, u la pynim ïa ngi da jingshah ïap ha diengphna Kalbari. Ka lynti ba ngi ïaid tang ki jingïaleh, hynrei Trai um ïehnoh wat hapdeng ki jingeh. Mynta kumne ngi long dei jingïalam U Blei. Khubor ka jingpynim to pyndah sha pyrthei. Haleluia, ngin duwai, ngin kyntiew nam ïa U Trai. Haleluia, ngin duwai da jingduwai bathymmai. Haleluia, ngin duwai da anthem bathymmai. Haleluia, ngin duwai, ngin duwai ïaroh ïa U Trai. Bakhraw lei ma me ko Trai, to ngan duwai ïaroh ïa me khlem wai. Me long u mawsiang baskhem, tang ha me ko Trai jingshngaiñ nga shem. U Mynsiem jong ka shadkmen, bad to duwai ïaroh kyrteng U Trai. U long nongïada jong pha hapdeng ki shitom, ki jingshitom. U long nongïada jong Ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ïa ka ban ainguh eh ïa me kumne ha kane ka nohphai sngi, ha kaba me la ïalam ïa la u jong u khun ba la siew, la u jong ki khun ba la siewspah jong me, ba ngin ïoh ban don ha kane ka jaka, ha kane ka balang hangne ha Nongthliew, ban shakri ïa me, ban pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai, khamtam ha kaba kum kane ka sngi, ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba khuid, kaba kyntang, ha kaba shi tyllup ka pyrthei ngin ïoh ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, ban rakhe ïa ka jingjop bad ïa ka jingmihpat ka jong me, ïa kaba me la mihpat na ka jingthep, ban jop ïa ki bor ka jong Soitan bad ki bor jong ka pop. Bad ngi ainguh ruh ïa me ko Trai, ba me la kyrkhu ruh ïa la ka jong ka balang ka jong me ha kane ka sngi kaba kyrpang, ban rakhe ïa ka jingjop ka jong ka hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ka ko Trai, shispah tylli ki snem. Trai, ka balang ka jong me kam lah ban khlem da ainguh ïa me. Namar ba me la ïalam ko Trai lyngba kine ki snem, ba ngi ngeit skhem A Trai ba me la ïalam ïa la ka jong ka balang ka jong me ha ki jingïaid lynti ki jong ka nangne shakhmat, ba kan ïai long ko Trai ka balang kaba jop, ka balang kaba nang lah ban ïai pynpaw ïa ka burom ka jong me ha kane ka sla jong ka khyndew. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba ngi ïoh ban ïakmen lang lem bad la ka jong ka balang ka jong me hangne. Ma ngi duwai to isynei ïa kaba me men kyrkhu, bad ai ba kine ki jingshakri ki jong ngi ko Trai kin ym long kein tang ka jingpyndep kaba kynja doh kaba kynja briew, hynrei ko Trai kin da kiew kein sha ka khet jong ka jingisynei ka jong me. Ngi don hangne ruh ko Trai ban shakri ïa me lyngba jong kine ki jingai kiba rit ko Trai, kiba long kein ki jingkyrkhu kiba me la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Trai, lada ngin ujor ba ka jingïeit ka jong me kaba me la ïeit nyngkong eh ïa ngi, ko Trai, kine ki jingai ki jong ngi ki long kiba rit na kiba rit tam. Hynrei ngi duwai to isynei ïa kaba me men pdiang ïa ki ban pynkyntang ko Trai ka kyrteng ka jong me. Ba la kano kano ka bynta kaba ka balang ko Trai ka pyndonkam ïa ki, kan long kein na ka bynta ka burom bad ka kyrteng ka jong me. Bad ïa isynei ruh ïa kaba men ïa kyrkhu ïa kawei pa kawei ka kti kaba la noh ko Trai. Bad nang hikai ruh ïa ngi ko Trai ba ngin nang ban ai kham bha sha ka kam ka jong me. Kyrkhu ruh ko Trai ïa ngi lyngba jong kane ka por ïa u shakri u jong me, uba me ko Trai men sa pynïeng ha kane ka jaka kaba kyntang ban ïasam ïa ka khubor ka ktien ka jong me. Ai ba kiei kiei kaba ngin ïoh mad ko Trai, ki jingshisha lyngba ka ktien ka jong me lyngba u shakri u jong me, kin long da ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai. Ha kaba ngin ïoh ban leit phai ban mih noh na ka leit ka jong ka balang, ngin ïoh mad shisha ko Trai ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Sngew ko Trai ba shahshkor ïa ka jingduwai ka jong ngi. Naba ïa kine ngi nguh ngi dem ngi pan ha ka kyrteng kaba im, ka kyrteng kaba don bor, ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Te to U Blei un kyrkhu ka jingai jong ngi sha ka kam ka jong U Blei, ba kam jur ïa phi Timsan ba la pynkyntang ïa ka jingnguh ha kane ka por. Ha kane ka janmiet ngim lah pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei, ïa kaba nga pynpaw ka jingai khublei ïa ka Balang Presbyterian Pyrda, kaba la ai mynne ka jingrwai pynrhem mynsiem. Ki jingrwai jong phi ki la rah lypa ïa ngi hashwa ba ngin pynïaid shaphrang ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Nga ai khublei ruh ïa ka choir jong ka Nongthliew Presbytery, ka Standing Choir, na ka bynta ka jingrwai kaba sngewtynnat kaba phi la ai ha kane ka por. Nga ai khublei ruh ïa ka choir jong ka Balang Nongspung, ïa kaba ngi la invite kyrpang ïa phi ba phin ïadon ryngkat ha kane ka sngi bad kham kyrpang ban ai ka jingrwai ha kane ka jingïaseng. Bad khatduh nga pynpaw ruh ka jingai khublei ïa ka choir jong ka Balang Nongthliew, kaba la ai ka jingrwai ha kane ka janmiet ba mynta. Kum la ong i pastor mynne, ngi ki pastor in charge ngi ïohi bad ngi ïohsngew ïa ka jingïabunkam ha kine ki khyndiat bnai, kham kyrpang na ka bynta ban pynkhreh ïa ka jingrwai. Khublei shibun eh wat hapdeng jong ka jingbunkam kum ki khun samla jong ka balang, phi la lah ban ai ka jingrwai kaba sngewtynnat bad ïa baroh ki jingrwai kiba la ïohsngew ïa ha kane ka por. Ngan ïathuh ïa phi ba kum ka balang ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba ha ka snem Jubili ngi la pynkha sa kawei ka section ha ka choir department jong ka balang. Ba kata ka long ngi la pynkha artylli, ka junior choir bad ka senior choir. Te kum ka balang ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa ka jingïaid shaphrang na ka bynta ka kam jong ka jingrwai. Khublei shibun ïa kine baroh naduh ka balang pyrda ka jingrwai pynrhem mynsiem. Nangta ka choir jong ka Presbytery, ka choir jong ka Nongspung bad ka balang Nongthliew. Nga ngeit skhem ba U Blei un nang ïalam ïa phi ba phin nang lah ban ai ka jingshakri lyngba ka jingrwai ka jong phi. Ngi la sdang ïa kane ka celebration jong ngi ba pynkut naduh ka 23 tarik 2 taïew ban rakhe shuwa ban sa pynkut noh ïa kane ka celebration jong ngi shibit man miet. Bad hi program kiba pher bapher, kiba kham bun hi ki nongkren, ngi la phai kyrpang sha ki pastor kiba la peit, kiba la jngoh ïa ka balang Nongthliew. Bad ha kane ka janmiet ngam lah ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ha ka por ngi la pyrkhat uei u nongkren uban ai khubor ha kane ka janmiet, ki jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh ka la leit sha i Pastor G R Mawblei, iba long iwei na ki pastor ba rangbah jong ka Synod bad ka Assembly, iba la long ruh ex-moderator jong ka Synod, bad iba la paw ruh kiba bun ki bor balang shaduh ka PCI. Na ka liang jong ngi pastor, naduh ka por ngi pyrkhat ha komiti jong ngi, nga ngeit ba naduh kata ka por ngi la pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng. Bad ngi sngew burom shikatdei eh ba phi la dei ruh pastor in charge jong ka balang. Bad nga ïathuh shuh shuh ïa phi ba ha ka jingïadei jong ngi bad i pastor ka balang Nongthliew bad i, ka long met bad mynsiem. Ha ka mynsiem lehse la long kum in charge, bad kumjuh ruh ha ka met, ha ka jingïadei shi ïing shi sem, ngi don ka jingïadei bad i. Ha kaba i pastor ka Thangmaw i shongkha ïa i khun jong i. Bad kumjuh ruh uwei na ki khun balang jong i, i ban sa long provost ha u bnai August, i shong hi ïa i khun jong i. Kumta kum ka balang Nongthliew pastor ngi sngew ïajan bad phi, la ka long ha kam jong ka balang kum in charge mynshuwa, bad kumjuh ruh ha ka jingïadei ki kam ïing kam sem. Ngi ngeit skhem ba ka khubor kaba U Blei un sa pynsngew ïa phi kan long ka jingmyntoi ïa ngi kum ka balang, hooid ïa ka Presbytery bad ïa baroh kiba don ha kane ka jingïaseng. Ha kane ka por shuwa ba ngin sa sngew ïa ka jingkren i pastor ha kane ka por, ngin ïa rwai ka jingrwai ba 364 bad 365 kaba rim, kaba don bad ka jingsnoh bad ka theme, A to mad bad to khmih ba U Trai u long babha, suk uta u briew ba shaniah ha u. Ka kren shaphang ka jingshaniah ka jingrwai kaba don ka jingsnoh bad ka theme ïa ba kum ka balang. Katno thiang ban shaniah ha u, bad ban pdiang ka ktien ba u ai, ban ngeit ha ka kular jong u, ban tip u dei U Trai. Hooid ka thiang ban shaniah ha u, na ka pop ban ïoh lait im, da kaba pdiang na U Jisu jingsuk jingkmen bad jingim. Baroh dkhot ka jingrwai ba 364 bad 365 kaba rim. To ngin ïa duwai. A Trai, U Blei jong ngi uba ha bneng, uba la wanrah lang ïa ngi ha ka jingïaseng Jubili jong ka Balang Nongthliew. Ngi kyrpad ïa me ban kyrkhu ïa ngi kiba wan na ki balang bapher bapher ban pyndon burom ïa me. Khamtam ha kaba kum kane ka sngi ba la thung ïa ka balang, bad ba ka dei ruh ka Easter Sunday, kaba ki balang baroh ha ka ri Khasi Jaiñtia ki ïoh ban rakhe kyrpang. Te ngi kyrpad long ryngkat bad ngi ba ka jingïaphylliew jingmut jong ngi ka long da ka jingïalam kaba stad jong me. Sngew ka jingduwai jong ngi, A Trai, namar ngi dei ban ïa pan ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Nyngkong eh, Pastor Chairman uba pynïaid ïa ka jingseng, kumjuh ïa u Chairman jong ka Jubilee, ka Komiti Balang, ki tymmen basan, bad kumjuh ki para bangeit ba ïeit ha ka Balang Nongthliew, kaba ju long ka jingkyrmen ha kiba bun ki liang. Ngi la dei pynsngewnguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban rakhe ïa ka jingdap 100 snem naduh ba la thung balang. Nga la pule, ka lah ban long ka gospel ka la wan hangne. 117 snem ka la wan rung ha kane ka shnong Nongthliew. Hynrei ka balang na Mairang bad ki tymmen basan nangto ki la peit ryngkat u Syiem Kynniseng Syiem bad u Syiem Pyrba Sing uba nong Nongspung, ki ïa don lang ha kata ka por. Te ngi sngewkmen eh, nga la kheiñ ka sngi ba thung balang ïa kane ka Balang Nongthliew, ka dei ka Easter Sunday ha kata ka por. Bad ha ka por ba U Jisu Khrist u la mih nyngkong ruh na ka pyrthei, nga peit ha ka dictionary, ka dei ka 5 tarik jong u bnai April ha ka snem 33. Katno ki kmen ba ha kito ki por lehse ki pastor bad tymmen basan kim por pyrkhat ba ka dei ka Good Friday lane ka Easter Sunday ha kito ki por. Namar ngim pat ju rakhe ïa kata ha ka snem 2026. Te kane ka khyllipmat ngan ïaid ha ka ktien ka jong U Blei. Bad hadien kata ngin sa phai kumno ka Balang Nongthliew ka ïaid ha ka jingïaid lynti jong ka. Ngin phai u Genesis, kitab Genesis 28 lynnong, dkhot kaba 17. 28 lynnong, ka dkhot 17. Ngan ong biang, Genesis 28 lynnong, dkhot kaba 17. To ngin sngap ïa kine ki ktien. Bad u la sheptieng bad u la ong, A katno kaba shyrkhei kane ka jaka! Ym don nangne Hynrei tang ka ïing U Blei hi. Bad kane ka long ka khyrdop bneng. Ngan pule biang sa shisien. Bad u la sheptieng, bad u la ong, A katno kaba shyrkhei kane ka jaka. Ym da nangne, hynrei tang ka ïing U Blei hi. Bad kane ka long ka khyrdop bneng. Ka theme kaba la buh da ka balang ka long, A to mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha. Salm 34, 134, ka dkhot kaba 8. Ngan batai khyndiat ïa ka jingjia kane ban sngewthuh ïa ka jingbeidi jong ngi. Ki kitab Genesis la ïathuh ba la thoh ta u Moses. Tang ba ha ka por jong u la thoh ha ki snem 4000 antad da u Moses ha kata ka por shuwa ban kha ïa u Jisu Khrist. La ai kyrteng ïa u kum nongthoh. Wat la da ka jingjia ka la long kaba slem katta katta ruh. La antad Genesis 28, ka dkhot kaba 10 haduh 22, ka lah ban long ba la thoh la jia ka snem 1760 BC lane shuwa ban kha u Jisu Khrist. Hangne la thuh shaphang kawei ka jingjia ka long, ki don ki kpa tymmen jong ki Hebru, u Abraham, u Isak bad u Jakob. Ka Rebeka ka tnga jong u Isak ka long ka briew kaba lyngkhi. Bad hadien ka jingduwai kane ka la pun khun bad la pynkyrteng ïa ki khun kiba khasynrap, uwei u Esau bad uwei pat u Jakob. Sngewphylla ha ka jingshah u dei ban ïoh jingkyrkhu u Esau. Hynrei u Esau la die noh ïa ka jinglong hynmen la jong. Namar u Jakob u la long para jong u, uba la ïoh shibun ki jingkyrkhu. Kumta u Jakob u la ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu. Bad nangta da hadien u Esau la wad bniah ban ïoh pynïap noh ïa u para jong u Jakob. U Isak bad ka Rakabel kaba long ka tnga, ki la ong ïa Jakob, u khun jong ki ba khadduh, ba u dei ban phet noh sha Haran, ban shim tnga noh na ki khun jong u kñi ba shipara bad ka Rebeka, u kñi ba kyrteng u Laban, bad ban leit noh sha kata ka jaka kaba ym dei ka ri Kanaan, leit noh sha Padan Aram. Pule ka dkhot kaba 2, pynshem ïa kata. Ki ong ba ym dei ban wad ïa ka tnga na Kanaan, leit wad na ki Hebru, na u kñi uba shipara bad ka Rebeka. Kumta u Jakob u la leit sha ka jaka kaba jngai, sha ka shnong Haran. Bad haba u la leit ïaid lynti sha ka lynti sha Haran, kaei kaba la jia ka long, la poi ka miet. Bad ha ka jingdum ka jong ka miet, u la dei pynthiah ha kawei ka jaka, hangta kaba u thiah. Ynda la thiah hangta, ka jingjia kaba phylla ka long, u la shim ïa u mawsiangkhlieh, u mawlyngktap, u mawlyngktap. U la shim ïa uta u maw marwei u don, u pynlong siangkhlieh ïa uta u maw. Bad haba u la siangkhlieh ïa uta u maw, mar ïa thiah u la phohsniew, ka jingphohsniew kaba long kum ka jingïohiringai. Hangne la thoh, ka la don ka jingkieng ba la thung na ka khyndew kaba kot haduh bneng. Ki angel ki ïa la kiew ïa hiar na kata ka jingkieng. U Trai, U Blei u Abraham bad u Isak u la ong, kane ka khyndew kaba me thiah ha me ngan ai duh ïa ka bad ha u symbai jong me. Kane ka long ka ri Kanaan, ïa kaba u nongpynlestang pyrpasto mynne u la pule na ka ktien ka jong U Blei. Hangto la thoh, kane ka khyndew kaba me thiah bad ban me la ainguh ïa ka, ngan ai ïa ka bad u symbai jong me ha ka ri Kanaan. U Jakob ynda u la kyndit thiah na kata ka por, u la pynsleh ïa uta u maw, khlieh ïa uta u maw, u pynlong maw bna lane maw kynthei ïa uta u maw. U la pynsleh da ka umphniang kaba u siangkhlieh. Bad uta u maw u don haduh mynta mynne ha kata ka por. Dei nangta ba u la phai khmat sha uta u maw bad ba lah ban kiew nangne ki angel sha bneng bad na bneng ki hiar sha kane ka pyrthei. Namar kata u ong, a katno kaba shyrkhei kane ka jaka. Ym don hangne hynrei tang ka ïing U Blei hi. Bad kane ka long ka khyrdop bneng. Lada ngi pule Genesis 28 dkhot kaba 17. Namar mynshuwa ïa kane ka jaka, kane ka shnong, la ju khot ka Lus ïa ka. Hynrei mynta la khot noh ïa ka ka Bethel. Beth ka mut ka shnong, El ka mut U Blei. Lane ka shnong U Blei na ka Bethel ba ngi ong kane ka sngi. Nangne ngi ïohi ïa ki kpa jong ngi na ka ri Israel, ka Jiw ka long ka ri Kanaan ha kiti ki por ba kiti ki khun Israel. Mynta nga phai khyndiat ïa ka khubor, ngan ym leit ïa ka jingjahthukana. Ngi tip ka khubor ka long ba u khun bynriew ki sngewthuh barabor ïa uta U Blei ba don bor baroh. Ngim lah kiar na uta U Blei ba don bor baroh. Une uba thaw ïa ka pyrthei bad kiei kiei kiba don ha ka. Une u la pynlong ïa ka bneng, ïa ka jrong bad ïa kiei kiei kiba don sha bneng ha jrong. Namar kata ki briew ki ong ïa kane ka dei ka theology ba ki briew ki bat ïa uta ba don bor baroh, ba don sha bneng sha jrong. Namar kata ha ka ktien ka jong U Blei, U Blei u pynpaw ka theology jong u ka long, u la ai bor ha ki katto katne ki nongïapaw, la kine ki prophet ka jong U Blei, ba kan i ka bor kaba khraw kaba ngi dei ban ngeit. Ha kita ki por mynshuwa kiba ong da ki prophet na jrong ki lah ban ïohi ban ïalam ïa ka jaitbynriew ha kane ka pyrthei, khamtam ïa ki Hebru kiba don ha ka ri Kanaan ha ki por mynshuwa. Da hadien pat de ki ïoh noh ka dei ka syiem, naduh u syiem Saul, u syiem David, u Solomon bad kiwei kiwei, ki la klet ïa kito ki nongïohi paw lane ki prophet, hynrei ki shim noh da ki syiem ban synshar. Mynta kine ki sngi ngi shim ïa ka por synshar democratic policy ba ki don ha kine ki por jong ngi ha kine ki khyllipmat mynta. Ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ka long, ïa ka la ïohi ka theme ka long, bad a to mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha, ba U Trai U Blei ha bneng u long uba bha. Ha kane ka phang nga kwah ban leit sha ka bynta bad kata kaba nyngkong nga kwah ban ïalam jingmut ïa ngi sha kane kawei. Ka jaka ïing U Blei ha ka shnong Nongthliew. Lane nga lah ban ong ka jaka ïing U Blei ka Bethel ha ka shnong Nongthliew. U Blei mynta ngi tip u pynpaw ha ngi ki briew, ha ki kmie ki kpa tymmen jong ngi. Lyngba kita ki kmie ki kpa jong ngi. Hynrei ong u nongthoh sha ki Hebru, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong. Hynrei mynta u pynpaw la kren ha ngi ha u Khun jong ngi u Jisu Khrist lyngba ki Hebru. Namar kata ngi sngew ba ka gospel ka la wan hangne ka shnong Nongthliew. 100 snem mynta ka la don. Nga la pule ïa ka souvenir jong ka Balang Mairang kaba dap 125 snem, haba na April 2008, kaba uwei na ki tymmen basan nangne uba la khlad noh, u tymmen basan MBS Syiemlieh, ha ka page 22, 24 u kdew ba ki nongwan shong shnong shane nyngkong ki dei ki saw ïing, saw ïing jait, ki jait kyrpang na Kret, na Lawmei bad kiwei kiwei. Ka Balang Nongthliew kam shym klet ïa phi. Ka khot ïa phi ban wan rwai ha kane ka sngi. Ka shnong nyngkong ki briew ba shong shnong hangne ka dei na kata ka thaiñ Lawmei, Lumpyllon bad kiwei kiwei. Ong une u tymmen basan da ka kot. Dei na kata ka daw phi wan ban shong shnong shane. Bad ym pat don ka stand na kito ki por mynshuwa. Ngan kwah ban ïalap jingmut ïa ngi ki parabangeit. Kumno kein ka gospel u Jisu Khrist ka wan sha katei ka thaiñ Nongthliew. Nga la pule ka kot ka sla bad nga la leh thesis artat ka jingpule jong nga. Kawei kaba la jia ka long ba uta u syiem Kynniseng Syiem ka hima 1448 kita ki por. Ha ka snem 1876 bad u ïap noh ha ka snem 1911. Une u syiem u la long syiem ha u bnai March, 16 tarik, 1876. Bad haba long syiem ma u, une u long syiem uba bha. Hadien u Jidot Sing Syiem, kim don shuh ki syiem kiba bha ha kito ki por. Naduh ka snem 1856, ki syiem Nongkhlaw ki bha tang ba ki da bha. Phi don ki syiem hangne sngewthuh ka jingdia ha kaba kum kata ka por. Bad nangta ngi shem ba u syiem Jidor u kwah skul, mama jong une u syiem kdei. U kwah skul, u leit sha Sohra ban ïoh skul. Nangta u phah ïa ka kur khatduh jong u Jynmon ban leit pule sha Sohra. Ha kito ki snem ban leit pule skul Sohra. Bad kane haba ka don Sohra, ka la rong balang ka Jynmon Syiem, ka la rong balang ha Nongsawlia, ha Sohra, ha ka snem 53 nga la pule na ki kot hangto. Ka men jong ka ka Ormai Syiem, ka la rong balang pat de ha Mawnai, ha ka snem 1857 hangne ha Mawnai. La ïathuh ki syiem ba kito ki por ki syiem ki la long syiem, ki kwah skul ha la ka jong ki shnong jong ki. Kumta ruh ka la jia ha Mawnai ban ïoh skul ha ka snem 1853. Nga pule ka kot, nga don hi ba lad ha kata ka por. Nga pule ha kata ka kot. U don kita ki pule ha kata ka por theology lada ka advance course. U dei u Dr. Sati, uwei u Dr. Juraman Sohra. Nga pule ha kata ka kot ba u Sati wan trei noh kum u evangelist sha tai sha Nongum. Ynda la poi hangta ha Nongum, kawei kaba u leh ka long, u ïathoh noh bad kane ka pyrsa u Jidor Sing Syiem, ka Jynmon Syiem, hangta ha Mawnai. La thoh hangto 12 tarik January, 1868. Nga sngewtynnat haba nga pule, u Sati u dei na Shillong, u ïathoh 12 tarik January, 1868 ha Mawnai. Bad u long noh u evangelist hangtai ha Nongum, ha Mariaw, sha Mawiang, bad shawei shawei. Nga sngewtynnat ba ha kata ka por, une u saheb u pynïathoh ruh ïa ka para khadduh, para jong u Riat Sordar Mawdam. Ha ka 16 tarik January 1868, nyngkong thoh mawnai kaba ar u leit sha Mawdam. Da poi Mawdam tip nga pule ïa kata ka kot. Da la u saheb u ong kumne, ba phim ïakhlad shuh haduh ba ka jingïap kan pynïakhlad ïa phi. Ki nong mawnai ki la lyngngoh kumno kein ka ïathoh kumta, haduh ka jingïap kan pynïakhlad. Nangta hangto ha Mawdam, shuwa ban ïa bam ïa ka jingbam ïathoh jong ka para u Liat Sordar, Liat Sordar phah duwai ïa u Wanhat. Te u Wanhat u ong ïa i nonghikai, u ong to ïa tap ïa ki khmat ban shuwa ban bam ja. Ki nong Mawdam tap khmat. Kumno tap khmat? Da tap kumne ong. Mynta bun ki dang to ïa tap jane ruh ym dei. Ngim ong to ïa duwai, to ïa tap. Ka mut da tap shuwa. Shuwa ban bam ja ki nong Mawdam ka la lyngngoh ïa tap kumno. Pynkap tap kumne, tap kumne kein. Nangta ki sa ïa bam ja ha kata ka jingïakhawai. Ka long ka jingïatap khmat kaba nyngkong tam ha Mawdam. Ka jingïatap khmat kaba nyngkong ha mawnai. Ha ka por ba pynïathoh ïa kine ki briew. Kaei kaba la jia ka long hadien pat de kita ki syiem kiba dien jita sting syiem kim shym neh slem. La wan noh kine sing syiem. Kine sing syiem u la shongkha ïa ka briew kaba kyrteng ka Jingman Lyngdoh Mawnai. Bad kane ka shong ha Nongrmai, ym dei sha Mairang. Ha Nongrmai. Nangta la dep hangto ban ïathoh bad ka u la sah ha Mawnai. Ka ïing jong u nga la leit peit kam don shuh. Tang ba ka nongrim jong u ka dang don. Man ha ka dei ka nang kren ha Nongrmai. Phi tip ïa ka ïing u syiem kine sing ïa kine. Ki khynnah ki ym tip. Lang tam tip ïa leit peit ban nga ka don. U maw ka khrum jong u ka dang don hangtai. Bad kane ka Lyngdoh Mawnai ka lok jong u ka don ha kata ka por. Dei nangta ka tep 1879. Ki la pynlong ïa ka mission station ha Nongrmai, ym dei ha Mairang, ha Nongrmai. Nangta aju ka la jia ha kata ka por. U Joramon ruh u la long evangelist ha Mairang ha kata ka por. Nangta ka jingjia ka long ba la trei ïa Nongrmai. Ki nongrang bad kiwei kiwei ha kata ki por mynshuwa. Aïu ka jingjia ka long ba ha kata ki por ki la ïohsngew ïa ka jingïalap u Joramon. U nongïalap u khraw. Nga la pule ba u dei u Tarsan nongïalap bakhraw ha Bilat, u dei uta keiñ. Ki ong ha ri Khasi u dei une u Joramon. Shi kynta shiteng ba ïalap ki briew kan pat ki. Namar ki sngap ïa ka khubor jong u. Namar kata kata ngi shem ba une u syiem kine sing u long u Khristan ha Nongrmai ha kata ka por. Bad ha kata ka por la pdiang balang ïa u. Sngap ki samla, nga dei thuh ba nga shem Bilat. 20 tarik u bnai August ka snem 1881. Ki syiem raba ba tip ïa kane. 20 tarik u August, ha ka snem 1881, u rong balang ha Nongrymmai. Kaei kaba la jia ka por ba rong balang ïa u, ki sahep ki la ong, ki syiem hangne ki kwah ba phin law noh shuwa ïa ka long syiem. Lada phi kwah long Khristan, namar ym don syiem ba ki sngewtynnat. Ki ong law shuwa ka jinglong syiem, sa rong balang hadien. Hynrei u kynnoh syiem ha ka jingsngew syiem, ong kumne, nga sngap ngan pule ba la thoh ki kot kumne. Haba da lei lei ngan ym die noh ïa ka hima U Blei, tang namar ka hima 48. U sahep Griffith Hughes u la lyngngoh. Haba da lei lei ngan ym die noh ïa ka hima U Blei, tang na ka bynta ka hima 48. U sahep Griffith Hughes la pdiang balang ïa u. Wat la da ki bun ki myntri kim kwah ïa u ban long syiem ha kata ka por. U shong ha Nongrymmai. Peit ïa ka kot nga la pule, ki syiem Khasi bad Shaneng nang ïathuh ïa ki bieit jong ka. U la shong ha Nongrymmai. Bad ka mission ka jingai dawai ka dei ha Nongrymmai kata ka por. Hynrei ka snem 1864 ki la kynriah noh sha Mairang. Phi tip ka ïew langsti Mairang ba sha ka don shatai sha block. Nangta la rah noh shatai ka ïing langsti mynta namar ki pynlong station noh ha Mairang. Te une u syiem kine seng ruh u la rah sha Mairang. U la rah noh sha Mairang. Ki nongrymmai na ka jingbitar phi tip ki sa prek ïa ka jingmane ha Nongrymmai. Ki ong ba u syiem bad ki phareng kim dei shuh ban rong ha ka ïing mane Nongrymmai. Namar balei ban rah na Nongrymmai ïa ka mission station. Te ïa kata ka por u syiem bad ka dorbar ki la pyrkhat ba hap leh namar ba na ka quarter jong i ki hima kawei. Ka long kaba phylla u syiem kine seng. U la shad jied te mynta ha ka snem 1898 bad u Babu Narain arngut ki tymmen basan ha Mairang. U syiem kine seng bad Babu Narain ki don tymmen basan ha kata ka por. Bad haba u la long tymmen basan u Raja kine seng u la kwah ban wanrah ïa ka assembly ha Mairang. Namar kata ka assembly ka la pdiang bad ka balang Mairang nga shem da milad ki kot ki dang kumne. Ha Mairang ki don 31 tylli ki ïing bad bun ki baduk para bangeit ha Mairang. Phi ki nong Mairang ki wan nangne kynmaw ïa kane. Don 31 tylli ki ïing ha Mairang. Ki long ki ïing ki baduk. Bad ki briew kiba wan ha ka assembly ki long 6000 ngut, kynmaw para bangeit. 6000 ngut la thoh ha ka khubor ha Bilat, ha kata ka khubor la thoh hangto. Nangta kiba pdiang briew ki long 30 ïing. U Raja kane seng syiem marwei u kam briew 4000 ngut. Kot kot shane ki ong 2000. Hynrei nga ngeit ba ki thoh hangtai ka Missionary Chronicle dei ban ong, ba dei ban long 4000 syiem marwei. U syiem u la ong ïa ki sordar shnong, nga ong ka mawphynñiew ka mawkyrpad jong nga ba nga khang tu. Bad kumjuh dang nongthliew ruh bad kiwei kiwei ki sordar ba kin bap briew ban wan dung khaw ha ïing jong u. Namar 4000 ngut ki briew. Ban pah shet ruh ïa ki briew na ki sordar ban wan shet ja ïa ki 6000. Nga leh thesis ha ka por ba nga pule B.D. Nga leh thesis bad nga kynmaw shnong Lajong. U don uwei na Mawkyrwat uba kyrteng u Lin, jait ma u Blei jong nga, ma mata tymmen jong nga. Nga la ïakynduh ïa u. Nga ong phi, phi kynmaw ïa ka jingleit jong phi ban khreh ja ïa u syiem Kyndeh Sing? U ong hooid kynmaw. Nga la leit. Ani la ka jingïakhlad bieit u ong. Ha ka por jingïaseng ki rwai ïa shad. Nangta ka ja ruh ngi la ïa khat ha ka pdung. Nga sngewsih nga don ha Bilat. Nga la ïohi ïa ka tli, sha kaba kato ba ki siang ha madan. Bad ka pdung ba la thaiñ sawdong. Ki khat ja kine ki sordar shnong la phah. Ki khat ja hangto theh kato. Nangta ki briew kiba don 4000 ngut ki bam la ka kti, ym don siang. Shim na ka pdung bam. Nangta ka jingtah ruh katba ïoh ka bam. Mynta ym don kamera phi kato ka snem ka 91 nga pule shato ngan don kamera. Ki phah rung ïa nga sha ka library tang ba ym dei ban shador. Mynta ba don kamera ha kato ka por ym lah ban shador. Ka la ïohi ka pdung. Namar kata nga sngew kawei ka donkam ka long ba u sordar shnong nangne na Nongthliew. U sordar shnong nangne na Nongthliew ruh u phah briew ban shad ja ha ka por ba u Kyndeh Sing Syiem phah wan ban shad ja. Namar kata nga shem ba dei na kata ka daw ka gospel ka rung hangne. Hangne nang ha Nongthliew. Na ka daw ba ka wan shad ja ha Mairang ha kata ka por. Kaba ar nga shem kaba ong mynne sha Mawkyrwat ruh kumta. U sordar shnong Nongthliew u kyrteng u Kom. Phi trai shnong phi tip u kyrteng u Kom sordar ba shon kti ha ka register khyndew jong ka balang Nongthliew ha ka 8 tarik January 1917 u shon kti bad la soi ïa kata ka khyndew da u Bijoy Sing Syiem. Bad ka khyndew balang Nongthliew ha kata ka por ka kyrteng ka Pyndeng Nongthliew. La ai 100 pruh, la 80 pruh. La ïa kata khyndew da u Kali Jait Pathaw. Nangta ka tnga jong u ka Mary Ban Jait Jana. Bad kane ka long ban shna ïingmane. Bad la sakhi na u Mbuid Kharbuki. Nga la peit da register. Ka don bad nga ruh kata ka buit ïa don bad nga. Uta u Syiem Bijoy Sing a soi kata 8 tarik January 1917. Lehse u long sordar kata ka por mynshuwa. Ko ki Nongthliew, ka gospel nyngkong ka wan na ka snem 1908 lane khyndai kaba la thoh ha kane ka souvenir jong phi mynta. Ki para bangeit ba ïeit, namar kata ngi kmen ba ha kine ki por ngi pat don ban seng skul. Kaei kaba ki leh ka long, ki seng da ki cycle. Kine ki cycle ki lum ïa u kham kham. Man ki ïing Khristan ki lum khaw kham bad seng skul, bad ka skul kawei ha Nongthliew ka don ka skul. Bad hangne Nongthliew u nonghikai ba nyngkong u kyrteng u Dabor. Tang ba ka jait khlem thoh kata ka por u dei kyrteng Dabor. Ba ar pat u kyrteng u Endar Marngar, Endar Marngar. U dei na ka thaiñ Mariaw, Mariaw. Ko Nongthliew, u nonghikai jong phi u dei na Mariaw. Man na Mariaw. Ka gospel ka wan na tai sha ngi ban ïohi ka gospel Jisu Khrist. Namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka katno kaba sngew shyrkhei kane ka jaka. Ym don hangne, hynrei tang ka ïing U Blei kaba long ka khyrdop bneng, ka Nongthliew bad ka balang kiba don ha ka. Kane ka long kaba jia ha kito ki por 18 snem shuwa ban seng balang bad phi, ki don ki nonghikai kiba la trei shitom ban pynlong Khristan ïa ngi. A to mad bad to khmih ba U Trai u long babha. U Trai u long babha. Pastor un kren sa kaba ar. U la thlun ban kren, nga trai dang sngewthuh pastor. Nga kyrmen kumta, kaba ar nga kwah ban leit bad ngi. Ki nongtrei mission bad ki nongsharai ha Nongthliew. Ka balang Nongthliew nga la tip kumto, nga la ong mynne. Bad kane ka khyndew balang ruh kaba mynshuwa ka long 8 tarik January 1906. Hangno ka don? Phi tip hangno? Kam dei hangne. Ka don shatai, sha ka Umthlong bad ka Nongthliew. Ha ïing u kynum Frederick nto, tem san bynta shito ka don. Nga la wan hangto mynshuwa ha ka snem 1866, 67. Nga dang rit ka don shatai. Wan jingsteng nang dong Umthlong bad Nongthliew jong ngi ruh ka don nangta. Ki Umthlong ki ïadien ma ha ka snem 1962 ki ïoh la ka jong ka balang shatei. Nangta ka jingjia kaba phylla ka long ba ha kito ki por ki don ki briew kiba U Blei u la khot ban long ki nongtrei ka kam ka jong U Blei. Bad ngan ïathuh lut kaei kaba jia ka long ba na ka balang Nongthliew ka mih ka Umthlong kata nangtai mynshuwa ka dei kawei. Kane ka souvenir ka dang ka jingïakhih ïa kata ka por, ka jingïakhih ban pynbha ym dei ba sniew. Ka jingïakhih ka long ba ngin ïoh la ka jong ka balang Umthlong, ngim trei shuh nang ha Nongthliew. Ka jingïakhih kaba bha. Kumta kein ka la jia. Ka la don ruh ka jingïakhih ha ka snem 1976 haduh ka snem 1988. Bad kane ka jingïakhih ka long hangne ka balang Nongthliew. Map ïa nga, wat sngew ïa nga ïa ong ïa kata mo. Ka bynta ka balang Nongthliew ka la khih, hynrei Ki la don ki khun ki ksiew. Wat ong ki miaw ma, ki don ki ruh ki ksiew pateng. Wat ïa ong ki miaw. Ki khun ki ksiew, ki miaw ki khnam dei. Ki dei ki khun ki ksiew, ki ksiew pateng, ki ksiew pakit, ki ksiew long, ki ksiew man kita ki long. Phi don mynta ka Balang Nongthliew, phi don ki ksiew, nangta ki ksiew pateng jong phi. Tip ksiew pakit, tip don dang don, ngat pynshang jia nangne katno ki don ne eh. Kawei ka la jia ka long, kawei ka la jia ka long, ha ka shnong ka la jia ka long, ha Lad Miri hangtai. Nga la peit ha kane ka Jubilee jong phi ka don, kam don ka Lad Miri, kam don. Kim phi shym kheiñ shuh ïa ka ba ka dei ka ksiew pakit. Pateng ne. Dei kyndup ïa ka, ka pakit khun jong phi. Kane ka Balang Lad Miri ka dang shu mission. Ko ki para bangeit, wat pyrkhat ki pastor suk ha kata ka por. Ha kynmaw ïa pastor ki shangdiar, pastor Ar Khathang Mawne, pastor Adibul Nongsiej, bad une pastor J R Mawblei, ngi la shong. Ngi la duwai lang ha ki ïing revival Mairang. Nga trai. Bad ha kata ka jingduwai lang ka pynlong pynbiang ïa ka Lad Miri. Ba mynta ka ïalap jasper, jasper. Namar kata ka Balang Nongthliew ka dei ban la kmen namar kane ka daw kaba jia ïa kine ki khun ksiew pateng pakit jong phi. Ba ki ïalap ïa u Jisu Khrist, ym tang hapoh shabar ruh. Nga kynmaw ruh haba nga poi ha ka 27 tarik u bnai April jong ka snem 1991 ha shnong Lahuleng. Phi tip ïa kata? Phi tip tnai Lahuleng? Ndei. Lahuleng. Nga poi ha katu 27 tarik April bad ngi seng skul ha Umsawlia. Ha kata ka por ki dang sdang seng skul ka dang bunkong ba nga long mission worker, nga leit plie ïa kata ka skul hangta Umsawlia. Khynnah skul ki don kumto kaba 10 12 ngut ki don. Nga leit mynmiet bad la ki tymmen basan ba kren seh u don tamaw bad poi kata ka por u don ba ki don, u don ba ka lan bad nga kata ka por nga rah da ka mic. Ki rah ka mic nga kit battery ma nga. Dar ngut ki rah da ka song. Da poi hangne, hangne Umsawlia. Ngi la ïa rek, ngi la rwai jingrwai. Ngi rwai jingrwai. Ki khynnah Umsawlia ki rkhie ha sha. Nga ong balei ki rkhie. Nga kylli, ym don tymmen basan ïa kata ka por, ka skul dang nyngkong. Nga kylli ïa kita ki tymmen balei ki rkhie. Ki ong sngew kumba phah huleng ki ong. Sngew kumba phah huleng. Katba une u pastor dang rwai, ki duk rkhie ki ong ba huleng la phah. Ka jingjia kaba kum katu. Uei ba tip mynta ka la long ka balang em. Dei ne em. Ka la long ka balang Umsawlia katu. Ka jaka kaba phah huleng ka long kumta. Nangno ka mih, ka mih na Nongthliew, sha Umthlong, sha Pyrda, bad shawei shawei. Bad kawei pat ha kata ka por ka long, kaba jia ka long, ki nongtharai ki don ha kata ka por. U don kine seng syiem ha kata ka por, u long u Tymmen ha Mairang. Kumjuh Narayan u don Tymmen ha kata ka por. Nangta ngim don ki nongtrei, ki don ki pastor na Ri West. Ïathuh ka kot, ïa kane ka kot jong ngi hangne la thoh. U Reverend R. J. Jones, E. W. Williams, T. B. Phillips, T. B. Clifford, nangta bad kiwei kiwei ruh. Nalor u Kret, Doctor Kret Swet Siew Sangtu la thoh. Nga kynmaw ha kata ka por ba ki don ha kata ka por ba ki trei hangne ka dak ka thaiñ Nongthliew shane. Ha ka por ba nga dei, nga kynmaw ba nga don ha Bilat ha kata ka snem. Ha ka snem ba nga poi ha Bilat, nga kynmaw ba u don uwei u sahep T. B. Phillips. Une u la peit ïa ka Nongthliew, poi hangne Nongthliew sha Nongrymmai, Mairang ha kata ka por. Nangta u peit sha Nongthliew, u long principal college Sohra. Nangta ynda la dep nangne u leit phai noh sha Bilat. Ynda la poi sha Bilat pat de, ha ka snem 1991. Nga la poi ma nga hangtai ha ka snem 1991. Bad ka 8 tarik jong u October 91, u sahep T. B. Philip la khlad noh, la khlad. Ki tep 12 tarik October 1991. Ki la khot ïa nga ban leit tep ïa u. Leit tep ïa u ha kata ka por bad ban kren ïa une u sahep ha kata ka por. Bad ha kata une u sahep u ong u la poi ha Mairang. Ynda poi ha Mairang u wan peit ïa ka jaka ha Nongthliew. Wan shane kata ka por na Nongthliew, wan peit une u sahep. Ko ki Nongthliew, phi rakhe mynta 100 snem. Phi kynmaw ïa kine ki briew ka jong U Blei kiba la leh kane ka kam kaba khraw, kaba kat kane. Ym dei tang kata, ki don kine ki tymmen basan ruh kum u Kine Sing, uba la bsa briew marwei 4000 ngut marwei. Nangta ki don kiwei kiwei kiba la leh kumta ha ki por mynshuwa, na ka Balang Kmie nangtai na Mairang, nangtai na Mairang. Nga pule kot bad ki tymmen basan hangne ha Nongthliew kaba nyngkong, u dei uwei u Syiem Pathaw ma, Syiem Pathaw u Ren Mawlong. Bad kine la ordain ïa ki ha ka 17 tarik April 1926. Bad kine hadien ka la shah ot balang noh, uwei te, uwei pat de u la klim noh ka jingjia kaba kum kata. Hynrei kine ki briew kiba i kumba ki long kam, tang ba ki long ka jingmyntoi ïa kane ka Balang Nongthliew kaba kum kane. Kaba kum kane ka jingjia. Namar kata, kaei kaba ki kwah ban ong ka long, ka jingwan ka gospel hangne ka long 100 snem mynta, naduh ba la thung balang jaka. Naduh ba la thung balang jaka. Ki para bangeit ba ïeit, para bangeit ba ïeit hapoh kane ka balang. Kaei kaba donkam ka long ba ngi la ïakynduh bun ki jingjia kaba kum kane. Kawei kaba kin kynmaw ka long ba ka Balang Nongthliew ka ïakynduh bun ki jingeh. Ka don jingrwai ka ong, hapdeng ki thma bun rukom, ba bun ki jingbuk ïa pait, ki khmih lynti ki ko burom, junom da ki ban lait. Ka Balang Nongthliew ka la ïaid katto 100 snem mynta. Ïa kynduh bun ki jingeh. Kawei ka jingeh kaba ki ïa kynduh ka long ba ka don la ka jingeh ba ngi ïa kynduh na ka por sha ka por. Hooid mynshuwa, ha ka por ba nga la long pastor, ngi ïathuh ïa phi ka snem 1983, 1988. Ka Balang Nongthliew ka don la ka jingeh. Bad kawei kaba la buh ïa Pastor Sting Nongsiej, N W Thongni, bad Pastor G R Mawblei, ban peit ïa kane ka Balang Nongthliew jong phi. Namar ka jingjia kaba jia. Ngi kynmaw kata ka por ba ngi la buh ïa u Associate Secretary, Babu K M Lyngdoh. Nga trai u dei ne. Pat long tang ba sa na kata ka por. La buh ïa u ba un peit ïa kane ka balang ba long secretary na ka bynta ka Presbytery baroh kawei. Kawei ka jingeh ka long ba ha kata ka por ïa kynduh kum ka jingjia. Ka jingjia ïa pastor la hap pynkynriah noh nangne ka balang jong phi. Pastor ba don nangne ym long shong shuh nangne. Namar ka jingeh ba ngi ïa kynduh. Kaba ar ka long ba uwei u nongsan Princely Jones. Mo turu u pang jur kata ka por. Ba la pang jur la khot ïa ngi ki briew Presbytery kumjuh ki tymmen basan ban la duwai. Bad ngi la ïakut bym bit ban pep uwei ruh. Namar ki don ki tymmen basan bym tleh leit duwai ïa u. Phi kynmaw ïa kata ka jingjia. Bad lada uno uno u tymmen basan ba pep, yn shim kam. Ka jingjia kum kata ka jingjia kata ka por. Nangta hadien ruh ka jingjia ka long ba u la khlad noh ha 18 tarik August 1985. Ha kata kaba por la ong ba uwei u tymmen basan um bit ban pep. Lada u pep ka Presbytery kan shim kam. Ka jingjia kaba kum kata. Nangta bad kiwei kiwei jingjia. Haba ki pdiang balang ruh ki don ki bym shah ban pdiang balang ha kata ka por. Nga kynmaw ngi pdiang balang hangne ri. Tang ba kiba mut ban khang ki sahkut kali shah membaram ka la poi. Ka jingjia kaba kum kata ka jingjia. Hynrei U Blei pat de u la leh phylla. Ka jingleh phylla ka long u pynphai ïa ki briew ka jong U Blei ban tip ïa U Blei bakhraw haduh katta katta. Haduh katta katta. Nga kynmaw ba pynbaptis hangne. Haba pynbaptis hangne ha kata ka por, shisien baptis, 27 tarik July 84, 40 ngut shisien pynbaptis. Tang ba na Mawiong lai ngut, na Kynsew 10 ngut. Ha kata ka por ba pynbaptis, kawei kaba eh ka long ba ki don kiba ong ngim treh wan. Tang ba ki pastor kata ka por ngi baroh khoit ki tymmen basan dei ban wan beit. Lada ki pap nong ka jingjia kaba kum kata ka jingjia. Ko ki para bangeit, ngi sngewkmen shibun eh. Ha kito ki por ba nga wan pynbaptis shane shane. Namar mynta kali ha Bihar shatai sha Mawmaram ruh ban da ka jait shane. Disha ruh ym long disha ïing briew. Ïarah sha ha kpep sha duk disha kata ka por. Baroh lai ngut ki disha hangto. Hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei, U Blei u la leh phylla. Kat ka jingïaleh kaba phylla, kaba kum kane ïa ka balang jong ngi hangne. U la leh ka jingleh kaba phylla. Ka leh ka jingleh kaba phylla ïa kata ka balang jong ngi hangne ha Nongthliew. Khadduh nga sngew ban ainguh ïa U Blei. Kaba lai ka long kane ka balang, ka long ka khyrdop bneng ban plie ha khmat U Blei. Ha ka snem 1949 ngi shem hangto ba une u Reverend Court, Pastor u ong, hangne u ong, hapoh kane ka Presbytery Mairang ki don kine ki briew kiba nep khlieh. Na Nongthliew ruh ki don ki briew kiba nep khlieh. Bad kine ki briew kiba donkam eh na ka bynta ka kam ka jong U Blei, ka kam ka jong U Blei. Namar kata mynta ka balang ka la long kaba ka long. Pastor C. Jyrwa ha ka history ba u thoh ma u ha ka snem 1974 u la thoh katno U Blei u la leh phylla ïa ka balang ha Presbytery Mairang bad kumjuh ïa ka Presbytery ïa kane ka balang Nongthliew ha kata ka por. Ki para bangeit ba ïeit, ha kane ka por mynta haba ngi la rakhe ïa kaba kum kane, ngim shym ïoh lad ban rakhe Silver Jubilee, ngim shym ïoh lad ban rakhe ïa ka Golden Jubilee. Lane 75 snem ngim shym ïoh lad. Ngi ïoh pynbynta ka jingjop 100 snem jong kane ka balang jong ngi. Ngi long pat de ka balang kiba kloi ban ïalap ïa U Jisu Khrist. Ngi la long ka balang kiba kloi ban ïalap ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha kiti ki por mynshuwa ngi ïalap ïa u. Ym tang hangne, ha kiwei kiwei ki jaka ruh ngi ïalap ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka balang Nongthliew ka la long la kawei ka bynta kaba khraw jong ka jingïalap. Nga long mission worker. Ngi la thung nonghikai ha kawei ka jaka sha Chilangkri, ha Umdyngkhied, nga tharai ki don hangne ki don Umdyngkhied. Nga kynmaw ngi la thung nonghikai, ïa ka nonghikai kaba kyrteng ka long Florence Marbaniang. Ka pule klas 7 ïa lade bad la thung nonghikai ïa ka. La siew tulop 50 tyngka shi bnai ïa ka, ka long Florence, ka don hangne trai. 50 tyngka. Na ka pla jong une u mission worker kata ka por. Nangne la thung ïa ka 4 bnai, naduh u bnai May haduh ka August la thung. Tang ba, tang shi por ka Presbytery, ka Presbytery ka ong, em, yn thung noh da ka Presbytery. Nga siew tang 3 bnai ka Presbytery ka la thung hangto shnong, ha kato ka shnong. Nangta keiñ mynta ngi la ïoh kumto keiñ ïa kato ka jaka. Ka balang pyrta ka la trei ïa kane ka jaka ha Umtlu Kyrdap, ym dei mynta ne kumno. La trei ma ka. Na kane ka balang, na kane ka balang Nongthliew, mi ki khun, mi ki ksiew mynta ngi la long ka balang kaba ka long mynta. Namar ka gospel U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nangta ngi shem ba hangne la ïohi ba ka gospel Jisu Khrist ka la roi katta katta, ka la roi haduh katta katta ïa kane ka balang Nongthliew ban ïoh na ka por sha ka por haduh kane ka khyllipmat ka bynta. Hangne lah ban ong ba ka balang Nongthliew ka long ka khyrdop bneng Ban hiar, ban kiew, ban hiar nang bneng, nangne sha bneng, ka dei ma ka ba kaba la ïarap ïa u Jisu Khrist ha kane ka jaka, ha kane ka jaka jong ngi, ha ki por kiban mynshuwa, ha ki por kiban mynshuwa. Ki parabangeit ba ïeit, shuwa ban pynkut, lada kumno kumno ruh, lehse u don uwei uba la pynshai lang ïa ngi. Ngam da lait ban kren bha tang ba dang ba ka jingsngewkhubor ka ktien ka jong U Blei. Nga ïathuh khana ïa ka jingjia kaba ka jingjia ka la jia ka long, ka don kawei ka ïing mane ka la jia ha Anglican Church hangtai Wilat. Ka don ka thma kaba khraw kata ka por, thma ba kaba ar. La pynjot, la pynjot ïa kata ka ïing mane hangto, ka la jot la pra. Nangta hadien kata la dei ban tei pat ïa ka, la dei pyntei pat ïa ka. Nangta la dei ban tei pat ïa ka, ka long ba ka la buh ka dur U Jisu, ka kti, ka met jong u, ka kjat jong u la buh ha kata ka dur, ha kata ka ïing mane. La phah buh dur ïa uta u artist, u duh ka dur ha kata ka ïing mane. U buh tang ka khlieh jong U Jisu bad ka shadem kumne. U khlem buh kti shuh, u khlem buh kjat shuh. Buh tang khlieh haduh hangne. Nangta da la buh hangta, la ong ba ki briew ka peit, ki ong balei buh pat ka kti ka kjat de. Balei buh lang ïa ka kti ka kjat jong u. Hynrei u nongdor dur u ong, nga khlem buh ïa ka kti bad ka kjat Jisu Khrist. Nga buh tang na shadem shane shajrong. Balei phi leh kumta? Ong kita ki paidbah. Namar kata u ong une u nongdor dur, U Khrist, ngan pule mo, Christ has no hands but ours, u ong. U Khrist um don kti, hynrei ki kti jong ngi ki long bad u. U Khrist um don kti shuh. Ka kti jong u ka long bad ngi. Ko ki parabangeit ha kane ka balang Nongthliew, U Jisu Khrist um don kti shuh. Um don kti shuh. Namar u la aiti ïa ngi ki shakri ki jong U Blei. Namar kata ka ktien jong U Blei ka ong kumne. A, kaba shyrkhei kane ka jaka, kane ka Bethel. Ym don, kane ka long ka khyrdop bneng. A, a to mad da to khmih ïa U Trai, u long uba bha eh. To khmih U Trai, u long uba bha eh. Ko ka balang Nongthliew, mynta phi don 100 snem. To nang trei shisha ïa ka kam ka jong U Blei bad ki khun jong ngi ka trei. Namar ka jingim pyneh ma bneng ka long ba ngin trei, ngin trei, ngi poi ha bneng, ngin poi ha bneng ha kawei ka sngi. Ynda ki poi ha bneng, ym tang marwei, bad kine ki khun kiba ngi la trei, ngin poi ban shad kmen ha khmat U Blei ha bneng. To U Blei un kyrkhu ïa ngi ka balang Nongthliew, ki khun ki ksiew, ki ksiew bad ki ksiew pateng. Ynda ong ki miaw mo, ki khun ki ksiew, ki ksiew pateng. To ngin nang roi, phi la long Presbytery mynta. Mano man ngeit ba ka la balang Nongthliew ka long ka Presbytery mynta don ba ngeit. Mynta ngan leit ha khmat U Blei ban ong, ngi la leh, ym dei ïa lade ko Kynrad, ym dei ïa lade. Hynrei na ka bynta ka burom kaba khraw ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi. U Blei un don ryngkat ïa ngi kiba dang im. Kito kiba la khlad noh, ka la khlad noh. Ma ngi ki dang im, to ngin trei katba U Blei u dang pynstad ïa ngi ka pyrthei. U Blei un ïarap ïa ngi na ka bynta ka burom jong u. Amen. To mad bad to khmih ba U Trai u long babha. Ka balang haba ka jied ïa ka theme Kam shu jied mata ma dei, ka la jied ryngkat bad ki nongrim kaba i pastor la ïathuh naduh ba sdang ïa ka jingeh, ka jingïaid lynti jong ka balang Nongthliew. Hynrei kaba khatduh hi ka balang, wat hapdeng jong ki jingeh kaba i pastor i la narrate naduh ba sdang, ngi shem tang ka jingbha ka jong U Blei u la leh na ka bynta ka balang. Na ka jinglong pastorate sha ka long district, bad mynta ka long ka presbytery, kaba long ka balang kmie hangne. Khublei shibun eh pastor namar ki khubor kaba phi la khreh shitom ban peit ki kot sla, ban peit ki tarik na dong sha dong. Ka la long ka jingmyntoi ïa ngi haba ngi sngap ïa ka jingïaid lynti jong ka balang naduh ka snem ka 1926. Pastor, wat hapdeng jong ka jingnoh jong ka met, ngi sngewthuh ba haba ngi sngap ka jingkren jong phi, phi dei u briew ba trei shitom ban wad bniah ka jingthoh. Bad katba i pastor i dang kren, ma nga u pastor ba dang kham khlaiñ, nga shu don ka jingsngewrem. Katno nga la pynshitom ban khreh haba nga leit ban kren. Khublei shibun pastor, namar kito kiei kiei baroh kaba la pynlong ka jingmyntoi ïa ngi haba ngi sngap bad ban sngewthuh ïa ka theme lyngba ka jingeh ka jingleh kaba ngi la ïaid lyngba. Ngi shem ka jingbha ka jong U Blei. Bad na ka liang jong u nongrwai jingïasam, u ong to mad bad to khmih ba U Trai u long babha. U Blei un ryngkat ïa phi pastor, wat hapdeng jong ka jingnoh jong ka met jong phi, phi nang lah ban ai ka jingbsa ktien Blei ha kiwei kiwei ki balang na ka bynta ka kam ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa ka jingsngap ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por ba mynta. Te ha kane ka por nga kyrpad ïa i secretary jong ka celebration, bad kumjuh ruh na ka liang jong i secretary jong ka balang la ïadon, kin sngewbha ban ai ka jingduna ha kane ka por. To ki jingpynbna na ka centenary, ka program jong ka kan don sa shibit janmiet ha ka por 6 baje. Ka program jong ka jingïaseng ha ka janmiet ka long kumne. Ban rwai pynrhem mynsiem ha ka por 6 baje da ka jingïaseng samla Balang Nongliput. Nangta ha ka por 6:30 ka jingïaseng paidbah. Ban ïalam ïa ka jingïaseng da i Pastor A. R. Kharthangmaw. Ban pule duwai da i Tymmen Basan K. D. Kurbah. Ngin ïoh ban lum ïa ki jingainguh. Ki choir ha ka por ba lum jingainguh ngi don kaba nyngkong ka Balang Umthlong, kaba ar Balang Krang, kaba lai ka Balang Mawmaram. Ngin ïoh nongkren i Reverend H. K. Nongbasap. Hadien la dep kren ngin ïoh ka jingpynhiar ïa ka lama. Ma ïa dep pynhiar lama ngin ïoh ka jingrwai theme da ka jingïaseng samla Balang Nongthliew. Ngin ïoh ïa ka jingpyntip bad pynwai. Kata ka dei ka program kaba dei shibit janmiet ban pynkut ruh ïa kane ka centenary jong ka balang ka jong ngi. Ki jingainguh kiba ngi la ïoh ban lum katkum ka jingai jingkheiñ hangne ka long ba ha ka jingïaseng kaba nyngkong ka mih 97,488, bad ha ka jingïaseng kaba arsien ka mih 115,433. Kaba total ïa ka baroh ka mih 212,921. Lada ym don ka jingbakla na ki nongïañiew. Nangta ynda la wai kane ka jingïaseng, shibit ka jingïaseng mynmiet, ngin ïa long ha ïingmane. Ngin long hapoh ïingmane namar ba ka jur ka lyer de kumne. Te ngi kyrpad ïa ki para bangeit ba ïeit ki jong ngi, kiba kham jan lehse ki lah ban ïadon ryngkat haduh shibit mynmiet. Namar ba kan long ka jingpynshngaiñ, ka jingpynrhem mynsiem ïa ka balang da ka jingïadon ryngkat jong phi kat kiba lah. Nga kyrpad na ka liang jong ngi ka balang ban ïasah haduh jingïaseng miet katba lah ryngkat bad kine ki para bangeit kiba don ha kane ka program. Te nangta ynda la wai kane ka jingïaseng, don ki ban sa leit phai, tang ba ka balang te ka la khreh ka jingbam ba phin ïa leit rung biang sha ki ïing ki jong ka. Ba shuwa ba phin leit phai, to da pyndap. Ym tang ha ka jinglong mynsiem, phin pyndap ruh ïa ka jingim doh ha ka jingbam ban tei ïa ka jingim jong ngi. Nangta ngi don katto katne ki jingpynbeit na ka liang ka balang. Ha kaba ki choir mynne ngim shym phah ïing, namar ngi ailad ba phin ïa rung sha ki ïing kaba phi phi mon. Mynta pat namar ba kine ki ïing ki la kam ba ngin ai jingbam ïa kitu ki choir bad ïa kitu ki balang kiba wan. Te ngan shu ïathuh katba lah phin ïaleh ban leit ha kata ka ïing kaba kine ki para bangeit ki sa wan shaw ïa phi. Nga katkum ka jingïoh jingkheiñ kaba la ïoh jingpyntip hangne ka long ba na ka balang Laitartet, ki khun jong ka balang Laitartet kin leit ha ïing kmie Supor. Ka balang Lumpyllun kan leit ha ïing kmie Balarisha Kurbah. Ka balang Sohiong kan leit ha ïing kmie Kabiang Shisha Kurbah. Nangta ka balang, ka standing choir jong ka Nongthliew Presbytery ka leit ha ïing Kong Bilin Kurbah. Nangta ka balang Nongspung ha ïing kmie Suba Kharmyndai. Na ka balang Mairang te ki don tang ki representative choir kim don. Te ngam tip ki lah ne em ban leit. Kawei ka ïing ka la kam ïa ki. Bad kata ka long ka ïing kmie Aijinghon Lawrniang. Te ki para bangeit kiba wan na Mairang lada ki lah ban leit, sngewbha ïa ap hangne, ne trai ïing lah ban wan shaw ïa phi ban ai jingbam phi. Bad ha ka por kiba mynmiet pat kine kin ïa leit lang noh mynta janmiet kein. Mo, ym dei ynda wai shibit te la shitom mynmiet. Balang Thylong kan leit ha ïing Kong Threda Basaiawmoit. Nangta ka balang Nongliput ha ïing i kmie Khores Mawlong, ka balang Krang ha ïing kmie Bik Ryntathiang, bad ka balang Mawmaram ha ïing i kmie Aiban Nangsan Ryntathiang. Ki ïing kmie Bik Shabong nga mut ban ong. Te kine phi ki para bangeit kiba ïohsngew nangne, sa ïa ap hangne kine trai ïing ki wan shaw ïa phi. Mar phim lah ban shu leit hi ïoh ym ïa tip ïing kein. Te nangta ïa ki pastor ki invitees kiba don ryngkat bad ngi na ka liang jong ngi ki nongsharai, ngi sngewthuh ban ïalam ïa ki sha ki ïing ki jong ngi. Tang kata ka jingpyntip ha kane ka janmiet. To Reverend Chairman, kane pat ka long ka jingpyntip na liang jong ka balang. Hadien ba la wai ka jingïaseng, nga sngewbha ban kyrpad ïa ki volunteers, ki khun samla jong ka balang ryngkat bad ki longkpa, kin ïa ap hangne ha phyllaw jong ka mane ban ïa ban pyndep ïa ki kam jong ka balang. Kumta ba la pynsngew namar ba ka jingïaseng shibit kan long ha ïing mane, ki don ki kam ïa ka ban pynbeit. Kine ki long ki jingpyntip na liang jong ka balang. Khublei shibun. Te kumta ngi la ïohsngew ïa ka jingpynbna na ka liang jong ka Celebration Committee bad kumjuh ruh na ka liang jong ka balang. Ban kyrpad rit ïa phi ki choir ïa kaba na ka liang secretary la pynsngew, phin sngewbha ban ïalum shi jaka bad ban ïaleit sha kito ki ïing ïa kaba kum ka balang ngi la pynkhreh. Ban ïohsngew ruh ïa ka program kaba bud kaba ngin sa ïoh ha kaba ngin pynlong noh hangtei ha ïing mane kaba na ka liang jong ka committee ngi la pynbna ha kane ka por. Ngi la poi noh sha pynwai ïa kane ka jingïaseng jong ngi ha kane ka janmiet ba mynta. Na ka liang jong ka balang, naduh kaba ngi pdiang sngewbha ïa phi mynne mynstep bad sa shisien pat ha kane ka janmiet, hashwa ba phin sa leit phai noh, ngi pynpaw sha ïa ka jingsngewnguh jong ngi ïa U Blei ïa ka jingïalam ka jong u ha kane ka sngi baroh shi sngi. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingryngkat jong ki nongsharai jong ka Presbytery, naduh ki pastor, ki tymsan bad kiwei kiwei ruh ki tymsan kiba wan na bar jong ka Presbytery ïa kaba ngi la khot sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingryngkat jong ki para bangeit ki balang ïa ba ngi la khot sngewbha bad kumjuh ruh ïa kiba ha ïing ha sem jong ngi kiba la wan ban ïa join lang bad ngi ha kane ka jingleh kmen jong ka jingïaid lynti jong ka balang 100 snem. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh ki invitees ïa kaba ngam lah ban ïa kyrteng iwei hadien iwei pat na pdeng jong phi. Phi la pyllait ïa ka por ba kordor jong phi namar ban ïa lang ha kane ka sngi ba dap jong ka jingkmen, ka sngi ban sah jingkynmaw ïa ka balang Nongthliew hangne. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh ki nongshim bynta naduh ba sdang kaba kut bad hooid ki ban sa bteng ruh shibit ha ka jingïaseng kaba miet. Na ka liang jong ngi kum ka balang ngim don ei ei ruh em ban ai ïa phi. Hynrei to sa leit suk, ynda phi leit phai nangne na ka jingïaseng. Te na ka liang jong ka balang kum pynsngew na ka liang i secretary ba ngi da kyrpad rit ïa phi ba lada long kaba lah to ngin ïa sah sa haduh shibit mynmiet ka jingïaseng kaba khatduh. Hooid ka long kaba khriat, tangba shibit ngin ïa long noh hapoh ïing mane, kan shit ïing mane. Sa wan phin sa sngew ïa kata. Te nga skhem lada ym don kano kano ka kam kaba kyrkieh, kano kano kiba phim da sngew khlaiñ lehse, phi lah ban leit phai noh. Phi lah ban leit phai noh sha ki ïing ki sem jong phi. Hynrei kito kiba dang lah ban sah, na ka liang jong ngi ka balang ngi kyrpad rit ïa phi ba phi lah ban ryngkat bad ngi ban pynkut ïa kane ka jingïaseng. Bad khatduh eh nga pynpaw ka jingsngewnguh sa shisien pat ïa i Pastor G R Mawblei ba U Blei un da kyrkhu ïa phi Pastor, un ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah ba phin nang lah ban ai ka jingshakri ïa U Blei ha ki por baroh. Te ha kane ka por shuwa ban sa pynwai ïa ka jingïaseng, ngi sngewthuh ba i secretary i dang don ka jingpynbna ha kane ka por. To sngewbha map ïa nga, ka don kawei ka balang kaba nga dang klet ma nga, ka balang pyrda. Ka balang pyrda kan leit ha ïing i tymmen basan i Khongji. Kata la dep pynbeit lypa, namar ba ngam ïoh jingthoh ne. To, to, khublei. Te ngin ïa pynwai noh ïa ka jingïaseng jong ngi ha kane ka janmiet da ba ngin rwai ka jingrwai ba 329 bad 327 kaba rim. Hadien jong ka jingrwai, sa shisien pat nga kyrpad ïa i Pastor G R Mawblei in sa sngewbha ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Bad hadien ba i Pastor la dep ban ai ka jingkyrkhu pynwai, ngin ïa shong jar jar sha shipor haba kan don ka doxology jong ka jingtem. Khublei, khublei duh ïa baroh kiba ha pyrthei ki don ban ïasyllok bad me U Blei, kata shisha eh nga mon. Ale me ba kham itynnad ïa ka jingthaw byllien ba. Ale shong duh ha ka dohnud, pynitynnad Trai ïa nga. Pynkloi Kynrad, nga la ïeit eh ïa me. Baroh ngi dkhot ka jingrwai ba 329 bad 327 kaba rim. ban ïakhlad na kata ka por. Duwai ba ka jingïeit Jisu Khrist U Trai, ka jingïeit U Blei Uba Kpa bad ka jingsyllok Mynsiem Bakhuid, to kin ïalai ki balang uwei U Blei, U Blei jong ki briew baroh, U Blei, Blei jong ngi bad kito baroh kiba shakri U Nongpynim Jisu Khrist, mynta haduh ala katta. Amen.